This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Kajingbam ay Jubab Lyngdoh ka Hima Mawphlang. Wat hadian bagi Shnong ka Mawngap Khliehshnong kila ay pori u siganta ban pensai halo kajingbam penlong jung u election ci Rangbah Shnong nakaliang ini gi Shnong hakat no phai singi arpsan trek juli arpsan kila sheme karai ban Jied hino yu Rangbah Shnong bapura ketika Shnong hakajik persiang Shillong Mail ban yo ekran ba uniu Lyngdoh bal tep kerteng kumba Craig Lyngdoh ban suthu khamsha helor ni gaman henry nakaliang jung ulakan taj ban ekran nomor kidaw bam la ban kyar kata baga kam kadang dan hayang kasri kakerteng kepala muncul lut dari Shnong ban langkum Rangbah Shnong bapura ka Mawngap Khliehshnong kadai ke jong uba khambor lang kharsandi haswa kani Shnong kila penlong ke jingya rally rengkal ki plakat ban pernami Lyngdoh Mawphlang balik tur sa office trekam jong u dengan suka ban ong ba kumni kaladai kaporengi bangin ya Jied hi ya Rangbah Shnong kumbangi lasim ya karai da karai Paidbah namar ba imat uni Lyngdoh uklem burom wat ya pi ki Paidbah ro dia hakani kapor ngas ngoban ong bat bangin pengkut no ya kani gajingya jungi haka baide ba kani gajingya rally jungi ban persya ya Lyngdoh demen tangan simbet tang kawi karai bangin ya Jied no hi ya Rangbah Shnong Rangbah ka Shnong ka jungi kan yo ya kata gajing song suk song san kan like na kano gajing kaba ngila mat mentala lais nem ngila sya kun sweat lais nem ngidap ka gajing genjar ngidap ka gajing sudah demen ta hakani kapor hi ngas ngoban ong ba ni kum Paidbah ngila dai ban Jied hi ya Rangbah Shnong Rangbah ka Shnong katau ka jingi kan imsuk kan imsan Rangbah ka jingyo ka jingkot ha ka dai bat kino ki department ro kan sayo sya ngi kum kino Shnong jong kama Khliehshnong tengah ne ngasu IT hapi Paidbah yano ba Jied yano ba pinman ka Shnong hapi kam dai hangamo ngan IT bi hapi yano Jied ya Rangbah Shnong bat ngin declare senet be hakani si hakani kapor bangila Jied ya Rangbah Shnong dia tak kata dengan ITB ya Paidbah ya no Jied song kemon jong Rangbah Shnong barin khambor kau ni pen eda gajing rakti ba Jied e ba khambor karsandi ban long kum Rangbah Shnong kanai kami kublai sibun matangi layo ban Jied ya Rangbah Shnong kublai sibun pi Paidbah ngai kublai ka bakar pang ra se pi Paidbah kublai sibun ba pila sem ya kata karai ban Jied e ba khambor lang karsandi kum Rangbah Shnong ujongi ba purata ngin ya thak ting ni bat ngin pen ya kata gajing ya teli ka jongi bang ya lai ji ba Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lyngdoh ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya